Ke Khasi Hills District Council KHADC kelapin bena bahkan ai jing menjur ia kekenhun ke bakwa banyat pat ba ban persya ia kejing bam dok masih hakajela. Ya kani kesinjam lashim hadin kejing temu jongkawai kekenhun ban pinlong ia ke go dhwaj stapana Bharat Yatra haka arterik Urisau arhajar arpusau kum kadak banyada ia ki masih bat ban ken ia ki bakilong ki merat ki bakentang. Chief Executive Member uba Pinyat Singh Siem ula pentip ba council kan pentip ya ka sarkar jilla bat ki bor Pinyat Shnong ba ki de ban kentat kum ya katai ke jing tmu. Uba Siem ula penpau ba ka dok masih ka de ke jing bam ka ba ki khasi ki jubam. Bat kum ta on persya ya kani ke kinhun ka ba nabar bakan bo ya ki jing persya ya ka rukom bam jong ki briu hakathan. Hibawan ban yalap ban khang bam do masi hang ni po ri jungi dang shen nilai i ya kawe ka kelhon ka ba tip kum ka gau patishta ka ba lawan bandrung hang ni po jela jungi ban sedang ban yalap ya kani te nakaliang jungi nilapan kre ka jingtho shaka state government babaro ki district administration kin te lakam ya kum kini ki kunhon ni ki breu ki ba wan yalap Ka Meghalaya State Legal Services